To sa sisien pat ngan beteng igni gejingi kai kabangala ai kertengi igni gejing keren jonga sumar yala ke jong kejing penkia namar adin kejing penkia ke jong play kadan kam banginang ban sumar lani bandan jingkit kli ban buram ege bo play lale age jingem kataga dai kebedan kam banginio jinghikai namadan shibon bahagi brio kibayo iki kamba no blay kibayo iki jingpin kia kibayo iki jubab kat ba ki klemdan jingkit klipan ya kaban sumari kataga bo blay lale age jing em jonki ngalapan hage ne ka voice message ke bladem syapang ke jing em ke jong us em zikaya baudan ke jingpang ke ba umdai shuban kia hare blaydan ke jing isen ai upha yo izaya ban let krani u yikutu ktien ke ba ong penbet yala ga yeng halien mo wesikaya open bet yala ga jong yeng u blay u le ka kamba u pen kia yo u pelaju na ginong shon u pen kha u sa ko khat san ligi snam bat u blay u le ga kamba ndri ka ba pla ga dai ba ngala dep krani ne ba u Isaya udang au bat shim yo wei u moy tu khpu so dumber da ka ba men ta eka ga tu ga jingmong bat ka tu ga jingmong kan ko ka ba pen pau ba ga jing pen kya ka wa no play handrai ka jing sumar ru ka dan kam ka dawai ga shin tinga kwa bangan shu nganum peteng shu ga ta ba yo slam harai tungi ni pet ya ga ne kumno ba u play u kwa yo Isaya ba un sumar lani banri ya ga jingpen kia ka baudan kadai da ka ba u ong yo u ba u dei ban let shi ka yeng ka jong trai tanga din lais ni ka tanga la dep kren ba ha ngani ga voice message ka bala dep ban ngan shi ong biang sa chi sen ka jingpen million ban let shi ka yeng ka jong trai kadai ka wei na ki lenti ki ba bleu la bo ba habangi kwa ban ri ya ka jingpen kia yigi kamba aga jing ngidan kaman tip igane bangi day yakaban let shiga yeng ka jong try ka jing minat shiga jing seng ka jing be shiga kam ka jong play ka penlong yakamet ka pat bagan kot en kia ke tong ini pet pat yakawai ka jing le ka jong hesikaya ne ka ba ngala ban ong ka day ka jing le ka jing le ka ba bakla balai nama da pudi haga ni khat ka ba khat ar jong ni kitab ka ba ar kis em kala nang ka ba ar pho ngam an puli ni khat ka ba khat ar ka ongum ne haga ta ka por u bero da baladan khun u baladan us em babylon u de na babylon ne us em jong babylon ula pha ye ki shiti ba ki jing ais ngo ba haw hesikaya naba ula bna ba u hesikaya ula lapang pi utip uneus em us u dan ke jing sngo bram pha ke chiti sngo lam bat u ai ru bat ke jing ai sngo ba sho u hesikaya ula shashkor ki snga ba bat ula pen ki yeng ki bekodor ki jong ubaro ye ke rupai siar ke jing eu bi umpnyang ke bekodor ke yeng bo atiar jong u ki bro la shama ke jing show jong mshim ladan ke ga yeng jong ulumni aga hima jong bro ba hesikaya mshim lapen ki fi kani kadai kawai na ki jingle ki ba baklatam ki ba hesikaya ule hadien ba play ula deple ye ga jingpen kia u klem lang ban ri yala ga jong ga jingpen kia daga ni ga jingle uyo igi jing ais ngo bahana babylon uyo iya ka jing shiti snow lam no im babylon ndeki wanra iya kata aga yeng jong hesikaya
Kabaning kong koong ula shashkor, kabaar ula peni ga yeng, ki kodor bat iki, mo iki bakodor ki jong, iki rupa siar, ki jingi bi umpanyang. Paro ka badan ga hima ka jong open ilat. Uyalam gitu ki brio ki bamday ban. Tip yakini ki iki bamdan jingi day. Fi ulet ban pen ilat yakini hagini ginong Babylon. Fi ikani ka day ka jingi kai kaba le singala an ong ka day ka jingi kai kaba don kam. Fi ka jing bom nang setia ban buri ya ka eke bo bleula ai. Ban shuplelut ban shuthat lut haki wei pa ki brio ki bom day ban pen I lane ban tat. Ka kata ya ka jing im jingi. Ka pen ngasi wat yo blay. Kim day kinong Babylon ban pech ban let lung hagani ka jaga ka bakintang. Kim day kinong Babylon ban tiplut yakini ki eke kam day yo uba un pen I. Kam day. Kadai ka bakla yo uba un let yesh ban shimwat igani ka jing ais ngo bahana Babylon. Ban deiru ikinong Babylon ban penrong apa ka yeng ka bakintang lani ban pen ilut ikitagi iki bakintang kamtam. Kibadan ka yeng ka jong try. Lesingan ong da kawai kiktian. Kani ka kiktian ka ba ngakwa bapin lesumar ba. Fi balay bawis kaya upin ilut yakini kinong Babylon. Balay ka ikadaw. Fi nda habaw yo iya ka shithi sngolam. Badi ka jing ais ngo bahan naus iyam Babylon. Ka jing sarang ka kiyo hawe sekaya. Ka jing sarang ka kiyo hawe sekaya. Kata pimde ban klet baga jing sarang ka kiyo haka donut ka jong sekaya. But upin ilut iya ka jing don jong ubara. Uplelut iya ka yeng ka bakintang upin ilut iya ka hima bara kawai. Udah sengal sarong iya kata ka baudan. But perkat bagata kadai ka ba mo kaban pun sengal tenat ruwat igini ki representative jong nus in Babylon. Ki ba wan na kata ka jaka ka ba kim day setiaban yo igini ki. Fika jing sarong kayalam siya ka eke ba ma ang bet no dagway kentien. Baga jing sarong kapan po yo priyo siya ki eke kibabakla. Nga siya yo iya gani, haka jing pet junga. Baya kata kabapi sarong, ya kata pidu. Kata kadai kabang akwa, bang anda keren haka ni kapor. Namal kani kamlong gani. Pet pin puli na ka Bible. Fi sngap ngan puli gani. Iya gani ka juga jing thot, naga kitab ka Baar Chronicle. Kalau nang ka ba life wa ka Baar Fusaw, sngap ka onggom ni. Hakitaki sngi uhesikaya ula pangi gabaniap te ula dua yo try ti ula kerani ubat ula ayu gadak ndre uhesikaya simla iPad kad bakum gajing toy bala le u na maria ka donu ju ula penmeng na magata gajing bitar kala long halor jong ubat lo juda ba Jerusalem fi kabamut ba uhesikaya ka donu jong ukasarang fi day hanta nga kwangan peni fi ba usarong ulit penilot iga spa kabadana Babylon. Ulit penilot iga tuga jingdan bara. Bat nang tade mde tanga ta udah penilot udah yalam iki udah peniki. Bat pipuli nang niga Bible kaktian ke jong play ka angkum ni. Ben ini puli nang niga kaktian ke jong try. Sesisian ngan yalam chiga niga jingikai. Fi ndau peni gane agar khat saw ko ang anakumta unong itulpa u Isaiah ulawan haus emesikaya ulang u kini gibriu kilang ayu naik lawan poishame u Isaiah ulet daga jingelam jong play u play de bapa Isaiah ban ai ka khubar ban penkia
banda bakawan ke jing serong blai pada Isaiah iban kerana ke ketian ke be. Uang kini ke priu kiba nae kilong ayu ini ba ong kilong ayu kamat balai malit buram ado kan ni ke bom dai ban buram kilong ayu kini ke priu kamat jong blai banai kilawan po isme usi kaya utu wan po na ke kilawan po na ke ri ke bajngai na do Babylon ulah kuli wang kile ayu haga yeng jome usi kaya utu bro kat ke badan haga yeng jonga kila yo i mdan ke ike pada ke jingin show jonga bangam semlapan i ke fitip ke jing serang fe ngan ong biang ni ke ketien kani ke de jing ke warning ngi baya kata ke bangi sarang i kata ngi do ya kata ke bangi kop ya kata hing insya le ran ya kata ke bangi snowman ya kata hing insya jing snang ya kata nama pipuli ke khat ke bakhan re marsen ya tho igene u Isaiah wong awe se ke ya sngaw ya ke ketien jong trai hakmi kisngi kinja babaro ke badan ha yeng jome bade kata ke bagi kpa jome ke lakin shaw ado ni kisngi on kit no shababilan mdan ke ake iru ke bansa ong trai fikir kecing serang haba village ban pen i ke bom day shi ki pri ke bom day katu kecing serang kalong ke dai kecing ma ke bible kon kecing serang kale shwa jong kecing jat de gani shwa bon jat usikaya shwa kan wan gani kecing bishar kawan shwa kecing serang na kata daw nga kwa ifi gani ke por bapin kani kecing ikai ke mga keren ke dai sumar yala ke jong kecing penkia ba pinum snow sarong ya ke babidan dan gibri ke sarong ya ka ispa dan gibri ke sarong ya ke baki yo aga jingim dan gibri ke sarong shibon ya ke bas snow si ke dai bangi sarong ya ke bangi yo no play ke bakan jaman sim dan gibri ke sarong bagi yo bo play penan kami ke ni klem so tho ban ri ya ke ta ka bo play wa ay ga jingim jingi Pelelot itu iki beriu pen bena dan beriu balik itu lot pen bena lot iki bau beliau le. Dua begini gini sengi ke bau play. Un play ke jing mut jofi bade ke jok not jofi. Bapin sengot ho bapinum sarong ini di kamta magi beriu. Ki bom day ki beriu ke besyakri o play. Fiang ni u Isaiah u ong akmi sengi ginwan. Babarok benar ke yeng jome kita bagi kepaj magi lagan show. Aduh sengi on kit no shababilan. Nam dan ke wairu ban pensa. Ong try. Pina puli bahay kini ke basno san ayo ni kaya ka Bible kong ban naki konsen rang jome ke ban samit na me ki ba men an pan kha kin let lam no but kin long ki yunok ka yin sim Babylon kamot kin shong tu kinomyo ban ma ban im kum ki we ki para brio kin hap long marau la ban ong na Hezekiah ulo ong au Isaiah singapa ong no ong kapabaha bakalong ketinu try kabamala keren ula ongru mlong kumta lada ke jing suk bal ke jing shisha gin lang isngi tanga fiu neu pri ulang selfish saliani ke ege bejai ke pateng tang lamal ba ke biang ke por ke jo but puli tang next verse kong tiga pedang sa ni ki kamu sekaya ba ke bol jong bro but puli ni khat ke ba ar hui kong ba sekaya ula thia ba lagi ke pa baru mana si ukonjong ulo sinshara ke jakajo tapi puli yu ni mana si fiu igum no galong shisha la ring brau yo nak ta daw fi dan kaman sumar iga bo blay wai tingin ni pet mendag sngi ngakwa ngan keren ni gani mendag sngi kawai pat kalenti kumno bangin nang ban sumar iga jing pan kia ngan puli fi nakakatien ke jong blay naka gospel ke jong Lucas kalanong ke bakhan nyaw
Tang ini puli ini ke gospel ke jong Lukas ke nong ke nyaw. Wat lada filatip ini ngam tiap ru filatip nre ngakwa pin sengapa kong ne. Lukas khat nyaw khat waiter ter ko angkala jaru habau dang le che Jerusalem bau le leng baru na pedeng keri Samaria bat keri Galilea. Tia budang le apa ko gisnang sipongot kirang ba ki bapang thole. Kila wan tani ugi de yang na jengai. Bat kila perta jam ki do angku Jisu kan ratu isen aingi. Ti bola yo iki ula ang iki kelet pen i le de giling do kala jati bakat bagi dang le lapan ko ki. Uwei te na kia bola yo i bala pen kia yu ulawan pai u de ro penan buram yo play de kitien bejam. But ula dem klub aki kejat jang udangu yu uni te ulang Samaria. U Jisu te ude tu ulang macam lapan ko ik sipau. Hari hang no kita ki kendai macam la shem ki balawan pai ben ai buram yo play. Hari tau ni unong wei. Ti ulang u tu yang jat kelet no ru. Desngap ai gani wang ka jinge chome kalapan kia yeme. Fi de fi pek bahaya gani ke jingja kini ki sipau ki papang yang thole ki wan chu Jisu ki perta ki ong isen aingi mo u Jisu ong ki kelet pen ie ki lingdo kala jaba kat bagi dang elek lapen khoi ki ka Bible ka ong ka jingkia ka wan lapen khoi tu kan yang thole fi kani ka jing pa jong Jisu benet pen isi ki lingdo ka dekat kum ka testament ka berim. Nama unu brio ubayo ini ke jingpang yang tholi la ne yang lingkot. Ulang bombit age imlang salang. La nyau bom khoi. Umlaban jan sigi brio. Waban shong sigi chaka ga ba shi jingai. Na gashnam. Na mar ba Jisu udang dal na ga pol jang ga hukum. Umlaman kata iki. Niki wan ukren da ga jingai wang kelet pen iki. Sigi lingda. Balai haban le sigi lingdo ma deu lingdo uban haban observe iki ban pet bnia iki baradin ban lada shem bagi kia shisha ude ban ai ka certificate bagi ni regular da kia kamat kani ka kam kedai ka ba shimpor katugat ni nganur benong lada ka kloy eru siteng sngi ai ngakwa finio ba ai ka tien mga ong kani ka jinglet jongki shaw lingdo hadu banda yo ye ketu ke clearance mo ke jing bakila kia shisha nganut ban ong lada ke kloy rushi teng snitam but nda bakila yo ye gani ke clearance la si ke jing yit ho pen shisha bakila kia kala dan ke jing sngongo dan ke jing kemen ke bakrawi gini ki shipongot kibala day kibala syakan taj si jingem hari menta kila yo biang mandrung ke imlang salang habani kila yo biang manai sila jong ke yeng sam fi kata ke day ke bakta ye ke dot not jonga abang puli ke ni kedan ke wai ke snam bang puli ke ni ngada yo i aga jing puli jonga ngalong kumba yo i kumto ngayo i yo tribe yeng sa aga jaka kabau ya kendu nengkong bat kini ki sipongot ki bapang yang tole uyang sa ga juga jaga barwang kelet pen ye giling do pilaban mudur bautu u bapang yang tole tangwei wan pai ban ai buram yo Jesus Christ ulap yo Jisu hak tu juga jaga ndang perkat ye kata ngayo i bau Jisu uyang sa wah manu na peleng gitu gibriu ke besngongo yo play ki badan ke jing sngongo ye ke ega bole kata ke ke kata bahaya ke donot chunga ba ngasai yo idan gibriu ke bapeni yang sa yo Jisu ajo habaule iki kamba ke jing balai yo isi ke ya wang lai chi yeng try tanga din lais ni namar kamde yo u ba un peni yang sa yo play ba un up bon wan aingo u play u de ba kwa e ke jing sngongo
kadan gebor haba pinang ban ai ngo yo play wat peniang sa yo jisu aga joga chaka haba play ule ke kamba ngan peni fi kumno ba kadai ban sumari ga jingpan kia na pipet ba uji su yang sa ga joga chaka ban daw new way ka bible ko ang baro si paul pan coin re tang way wan pai pen ngan puli ka bible ko ang way te na ki nga puli ga khat ka ba khat riu mo khat san tong ini puli way te na ki habaw la yo i bala pen ki ay u lawan pai re ro panan buram yo play de ka tien ga jam but ula dem khrop agi gajat jong u singapa udangu yu uneti ulang nong samaria uji su tu ri thu ulang mjim la pen khot igi shipau hari ang no tu ki kendai mjim la shem ki balawan pai ban ai buram yo play hari tau new nong way ka ba pen pau ba na pedeng jong gini gi shipau tang way ubadan ke jingkan mau ba nang nu yo igi jingpan kia but shim mare no she yeng shim le no la sila daw dan lok dan khon krem ki ban ne she yeng hari ke jingir ki jong u kadai ba unwan shiwa ya kaban wat you Jesus Christ but banwan ban mani dem you ka bible ko uda dem krup aki gajajung uda ngu you uni ulong unong samaria to ngakwa agani ga por bangan pen i gane filaban mut dor bo jisu kuliwang msim la pen khoj igi shipau rehang no kita ki khandai msim la shem ki balawan phai ban ai buram you play re tang niu nong way kabamut bau jisu ukwa bagi berikan ai buram you up manu badan gedot not ke besngongo but ndala dep de pipule bahang ni fio i bau jisu u ongkum ne ti ula ong ha u tu yang jat kilet no ru ke jinget chong me kalapan ki ay me ladangan ong manganang ni nganut penong baga jingpen kia kabajan ai kabanda ne kabanda sa aga jing im jong nu brio kan long namar bau nu brio udan ga jing sngango dan gi brio ki baga jingpen kia ka klem ne namar ga ni ga daw kim dan ga jing sngango yo play uni brio de yo ni ga ktien uda yo ni ktien bo ong yen jat le naro ka jing e chame ka lapen kia tongan ong kum ne menne ba ukren ki kia baleu ong biang yu ne sa shisen namar ka jinkren ka bo jisu ong ni ka david baka ni ka jinkia ka ba la janga mer chame ka ni ka jinge chame bat baka ni ka jinkia kan long janai ka jingem chame fi ka complete healing ka bangi ong ka jingpen kia ka ba janai sundan kawan hau no brio namar bautan ka jing sngongo agani ka long ka jing hikai fi kalong ka jing hikai ki bobon ki basngap igani ka voice message nama pinapuli ka bible play ukran igani bon sen se bro ngi tip igani penyen na puli igani pi tip igani tangbangan shukpun kan mau biang hagasam ka bashi spotlight pikin mau kumno david urwai wong kumen sim jonga tukur khuyo try but baro ka banga ya ka kerteng ka bakho jo kumen sim jonga tukur khuyo try but what glad ya ke jingle bha jo baro what glad ya ke jingle bha jo baro pe wong kumno oba map ya ke jingle baman jong pha baro uba shna yigi jingpang jong pa baro lani uba pen kia uba pen im yigi jing im jong pa nagi jing jat uba pen pang pan sngat ya pa nagi jing le isnai bagi jing snai bejam
Uba pen kedang ya gishinto jong pa de ki bubaha. Ka ban pen thamai gi jinglong samla jong pa kum ka pukni. Nga yo i gane. Bagane gede ga bakrao. Bo David uda ongo ikten. Wat nom klet. Ukraine no bitem mde yenga ya fi Ukraine laga jong mensim. Namar Ukraine ga mensim jong. O mensim jonga. Pa de banum klet ban kerku yo play. Wat klet de mu bupen kia. De mu babam. Kani ke ke jinglong ka ba shisha ga jong ki brio ki biyo ye ki kamba la ne ke jingpen kia. No try. Fi ke jingpen kia. Ke de ke jong play. Ke jingkit kli. Ke de ke jong iban rieka. Nda fila yo ke jingpen kia wa chukumen tu shumare shi ya chile kal baman. Ngala yo i ki brio. Ki bon pa duwai begini yo i ki juba begini yo i ki jingpen kia. Ndra be ya kal baman. Ki bom tre. Bat ngada kerpat ifi gani ke porba. Kini ke jingkenen ga bang keren. Aga lang ka jaka ga ban hikaye fi. Baka jing sngaw kadai ka doanot kabala ban ri ka jing pen kia. Bat baka jing sarang kadai ka boplelenti. Ia ka bor jong ka jing jata ka jing im chong preo. Ula ban do wat ia ka ta ka bola yo ano play. Ngakwa aga ni ka por bangan pengen mau fi. Sachi siya ni gani ka jing sngaw. Fi i lana fi pej bahana ka Bible. Ublay ukwa palat ban kerku yangi. Udah kwa palat ban pen kia yangi. Ublay ukwa ia ka ban le ki kamba. Ia ka jing im jingi malaga por. Ngayo iya ka ne day na ka jing tho ka ba ublay kuren. Iki kon Israel. Uong ka kitab Deuteronomy kalanang ka ba pra ka dakhat ka ba khatway. Uong to sumari la de ba yo men klet yo try ublay jome. Dak ba klem sumari ki hukum jong ubali ki jing bishan jong. Ki anjong uy ki bang hukum me ni sngi. Bayo nda mela le, mela la bam bat mela kedang, bat mela tau ki yeng baba, bat mela syong sa ki. Bat aba ki le roy ki masi jome ba ilang brot jome ba mela man bun ke rupa ba sial jome. Mela man bun barok ba medan. Tiadin kita ka donut jome ka desngu kraw. Ban men klet ti utrai bo ble jome bo alam no ime negeri Egypt, na kita ka yeng ka jinglang mraw. Uba layalam melang ba kita ka riklaw, ka bakraw ba ka iting. Haka baladon ki peseng ki pemeding ki nyala tam. Haka barang ring kiang ka baom dan ulapan mi ya ka ya mena mau shumaw. Busay mena kita ka riklaw daga mana ki pajo me kim jutip. Ba uni open rate ime ba uni open tenjo ime khanang ken ban le ba ime. Haka pakut jong. But ba me onga laga donut ka bor janga hi ka bor ka kti janga ka lapan yo nga ni span re to men ken mau yo try. Uba blage men long ma uken uba ay bor me ban yo spa. But uni open scam laga jutang iya ka bola smai ki pa jame. Kumaga ni sngi fi kani ka banga puli ha kani ka por. Finyo iya ka way ka jinglong ka badon how play. Ba play udan ka jingkerku. Ukwa ban le ki bakraw. Ritang ka way ka ba play. U artutin. Ang no daktaktin. Namaru utip iya ka jinglong jangi. Bandaw le iki kamba ka jingem jangi. Ngila ban klet. Bat buon ba ki baklet. Kataga de ka banga ngasi banga naong ki buon ba ki baklet. Life on real life in your snem. Ngala syakari yo try. Ngatip buon ba ki baklet. Ika bangile. Wat tang para mangi. Walang am dakwa iya kataga mo bania yo buram lani bandea. Pentip si kibrio ika bangile. Wat tang para mangi. Kibobon ki ba kibrio ki banado basdang ado menta. Iya ki ba ublay ulapan lang nga bangan lang kajing kerkuski. Haray majority na pedang jong kitahi. Kibon ki baklet. Kibom kan mau. Kibayad bay kumto. Bat ngaklem yo iba kinapoy si jrong sikli. Namar ka jingbom sngongo kaweng
Yaki kamba na kachingem. Tenga tuai bo play un yarap ipi mentang sengi. Balang bang ni kaching hikai finaban sumar. Yala kachong kaching penkia. Kutuai nga aingo imenam taga ni kaching hikai. Bat ngadanget ken tuai balang bang ni kaching hikai. Kini ki priyo ki bayos ngau aba kini yo e name. Kin laban ri kata ka bakodor ka mala ai kaching em changki. Ngai lot shame ka buram. Haka kerteng ka jong chisu ngi tuai. Amen. To blame kar kuifi, ko bless you.